Shisien pat nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi. Bad khamtam ne ka step ïa kaba ngin ïoh ban shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai. Nga ai khublei ïa baroh ki paralok kiba sngap bad kiba shah shkor ïa ka khubor ka jong U Blei ha kum kane ka por bad kane ka khyllipmat lyngba kane ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla kaba buh ïa kane ka program Wan Ban Mane. Ka bynta ba ngin ïoh ban ïasyllok lang ha kane ka por ka long na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba nyngkong haduh kaba 11. Hynrei ngan pynpule tang na ka dkhot kaba 7 kaba ong kumne. Hynrei katba ki la dem kylli ïa u, haba u la pynïeng ïa lade, u la ong ha ki, uta uba khlem pop hapdeng jong phi, to un lynthem nyngkong ïa u maw ha ka. Kane ka dei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynpule ha kane ka por, ïa kaba ngin ïoh ban ïasyllok lang kum ki khun ka jong U Blei. Bad nga ngeit hapdeng kum kane ka por na bynta ki para mynsiem kaba kordor, kat kaba ki ïohsngew ïa kane ka khubor, ïa kaban sngap bad shah shkor ïa ka. Katkum ka hukum u Moses, ngi lah ban ong ba ka dei ka bynta na ka bynta jong kane ka briew ba ka dei ban shah lynthem maw. Ka don ka daw ha lyndet ba ngi lah ban ong na ka bynta kane ka briew ka kynthei kaba klim. Ka don ka daw kaba ha lyndet kaba nga lah ban ong ba kine ki Pharisi ki nongthoh ki kwah ym tang ban bishar ïa ka, hynrei ban wad dong ïa u Jisu. Kata ka dei ka bynta kaba ngi lah ban ong ba ki Pharisi bad ki nongthoh ki don la ka jong ka jingthmu, ki don la ka jong ka jingsngewthuh, kata ka long ban wad daw ïa u Jisu. Ym tang ïa kane ka kynthei, hynrei wat ïa u Jisu. Ha baroh ar kiba ap ba ngi lah ban ong ki ap ïa kane ka bynta kumno ban ïoh kem daw ïa u Jisu. Bad ki ap ruh ïa ka jubab kumno ba u Jisu un ai na ka bynta kane ka kynthei kaba klim. Hynrei u Jisu u pyni ïa ka jingisynei. Bad ngi lah ban ong ruh ba ka don ka jingshisha. Da kaba ngi lah ban ong hapdeng jong ka jingïaleh kaba jur, kaba u Jisu haba u peit ïa kane ka kynthei kaba klim, kaba don hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim, u don ïa ka jingisynei na ka bynta jong ka. Kaba ngi lah ban ong, kaba nyngkong kaba ngi lah ban ong ba u Jisu hapdeng jong kata ka jingpyrkhat bad ka jingstad ba kynja Blei bad maïan Blei, u ïohi na ka bynta jong kane ka kynthei kaba donkam ïa ka jingïarap. Ba ka bynta kaba nyngkong ka long uta uba khlem pop hapdeng jong phi, to un lynthem nyngkong ïa u maw ha ka. Kata ka dei ka kyntien kaba ngi lah ban ong ba u Jisu u ai na ka bynta jong kane ka kynthei, ba ngi lah ban ong ka jubab kaba u ai hapdeng jong ki nongthoh bad ki Pharisi. Uta uba khlem pop hapdeng jong phi, to un lynthem nyngkong ïa u maw ha ka. Ki nongkynnoh ngi lah ban ong, kiba ngi lah ban ong kiba ap khmih ban kem daw, ki peit ïa ka pop jong kiwei pat. Kaba ngi lah ban ong ki peit ïa kane ka pop kaba don ha kane ka kynthei kaba klim. Hynrei ngi lah ban ong pat u Jisu u pynpeit shuwa ïa la ka jong ka jingim. Kaba ngi lah ban ong hapdeng ka jingpyrkhat ka jong ki ka long khongpong. Ka jingmutdur ka jong ki ka long ban kem daw ïa u Jisu. Kaba nyngkong ka long na bynta ban leh ei ei na ka bynta kane ka kynthei kaba klim, ban pynshitom ïa ka. Hynrei ngi lah ban ong ba u Jisu u pynpeit shuwa ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki nongthoh bad ki Pharisi. Ha kum kata ka por don ka jingpynkynduh. Ngi lah ban ong ba ki la mih noh uwei pa uwei, ki la sdang naduh kiba la kham tymmen haduh kiba khatduh. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kane ka bynta. Ngi lah ban ong haba ngi mutdur ïa kane ka bynta jong kane ka kynthei kaba klim, ka dei ka por kaba ngi lah ban ong ba la ïalum lang ka jingthmu kaba kongsan ka jong ki ban long ban pynsniew dur noh ïa ka jinglong jong kane ka kynthei kaba ngi lah ban ong kaba la tip ïa ka ba ka don hapdeng jong ka jingklim. Te hynrei ngi lah ban ong hapdeng jong ka jingpynkynduh ba u Jisu u phah ba kin ïit ban peit ïa la ka jong ka jingim, ka pynlong na ka bynta jong ki ban ïashem ïa kata ka jingpynkynduh kaba ki hap ban mih iwei hadien iwei pat. Ka don ka jinghikai ba ngim dei ban bishar ïano ïano ruh. Namar ha ka jinglong briew ngi bishar ïa kiwei. Hynrei ngi klet ïa la ka jong ka jingbakla. Kane ka kren ïa ngi ba shuwa ban pynrem ïa kiwei, ngi donkam ban peit shuwa ïa lade aïu ngi long. Paralok ba ïeit kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka jinglong briew kaba ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta. Kaba bun sien ngi shem ba kaba bha ka dei ka jong ngi. Hynrei ngi lah ban ong ngi ïohi pat ïa ka jingbakla jong kiwei pat. Ka dei ka dei ka bynta kaba ngi lah ban ong ngi donkam ban peit ïa lade. Hato ka jingim jong nga bad jong phi ka biang ne em? Shuwa ba ngin kdew kti, shuwa ba ngin peit ïa kiwei, ka donkam shuwa ban bishar ïa lade. Ka bynta kaba ar ka long, u Jisu u ai ka jingleh isynei, hynrei um pdiang ïa ka pop. Kata ngi lah ban shem na ka gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 10 haduh ba 11. U Jisu u ai ïa ka jingleh isynei, hynrei um pdiang ïa ka pop. U Jisu u ong ngam pynrem ïa pha. Ki dei ki kyntien kiba ngi lah ban ong ka jingïakren hapdeng u Jisu bad kane ka kynthei kaba klim. Haba u ïohi ïa ka u don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei. U don ïa ka mynsiem jong ka jingïatiplem ban ïarap lem na ka bynta jong ka. Na kata ka daw u Jisu u ong ngam pynrem ïa pha. U sngewthuh ka leh ïa kaba bakla, hynrei um pynrem pat ïa ka. U Jisu u isynei ïa kane ka longkmie, hynrei um shym la ong ba ka pop kam dei ka pop. Hynrei u ong nga ruh ngam pynrem ïa pha. To khie leit noh bad to wat leh pop shuh. Kane ka dei ka bynta kaba ngi lah ban ong ba u Jisu hapdeng jong kane ka jingïashem bad kane ka kynthei kaba klim, ngi lah ban ong ka dei ka por kaba eh ïa u Jisu. Haba u peit ïa kane ka kynthei kaba klim u ïohi ïa kaei kaei kaba isynei na ka bynta jong ka. U ïohi na ka bynta jong kine ki briew kiba la ker sawdong na ka bynta jong ka, ki Pharisi bad ki nongthoh. Ka dei ka por ruh kaba ngi lah ban ong ba kane ka kynthei kaba klim ka don hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim. Ka dei ka por jong ka jingkylla jong ka jingim. Hynrei don u nongïarap na ka bynta jong ka. Kane ka hikai ïa ngi ba ka jingaiei U Blei kam ailad ne ka lah ban ong ban ai jingïarap ban im ha ka pop. Hynrei ka ban ïamap ka khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka bynta kaba ngi lah ban ong ka jingaiei ka jong U Trai. Kaba ngi lah ban ong ka jingaiei ka jong U Trai ka dap biang na ka bynta jong ngi. Ka ïarap na ka bynta jong ngi ban sngewthuh ïa ka pop. Ka ïarap na ka bynta jong ngi ban sngewkynduh ïa la ki jong ki pop. Bad ka khot ruh na ka bynta jong ngi sha ka jingkylla kaba mut. Ka bynta kaba lai ka long, ka jingïakynduh bad u Jisu ka pynkylla ïa ka jingim. Ka jingïakynduh bad u Jisu ka pynkylla ïa ka jingim. Ka kynthei ka paw kum ka nongpop, hynrei ka mih kum ka briew kaba la ïoh map noh na ki pop. Kata ka dei kaba sngewtynnat kaba ngi lah ban ong ba kane ka kynthei ka sngewthuh ruh ïa lade ba ka long ka briew kaba pop, ka briew kaba la duh jingkyrmen, kaba sngew ba kam don lad shuh. Hynrei ngi lah ban ong ba hapdeng jong ka jingïakynduh, ka jingïashem ka jong ka bad u Jisu, ka mih ka briew kaba la ïoh map noh ïa ki pop. U Jisu u plie ka lynti sha ka jingim bathymmai. Ka don ka khubor lyngba ka kynthei kaba la kem ha kaba klim ba ym don mano mano uba la jot palat ban ïoh ïa ka jingmap na u Khrist. Kata ka dei ka jingim briew ha ka jingim ka jong ngi ruh. Ngi lah ban ong ngi dei ki briew kiba la jot palat. Ngi dei ki briew kiba la duh jingkyrmen. Hynrei don jingmap na u Khrist, ïa kaba U Trai u ai ka lad sha ka jingkylla bamut. Kane ka hikai ïa ngi ban tip ba u Jisu u ïeit eh na bynta jong ngi ki nongpop. Hynrei u isih ïa ka pop. U long uba kloi ban map, ba u khot sha ka jingkylla bamut bad ka sha ka jingim kaba khuid. Kata kaba ngi lah ban ong lada ngi phai ïa la ka jong ka jingim shimet shimet, ngi sngewthuh ba ngi long ki nongpop kiba khraw eh. Ngi sngewthuh ïa ka jingim ka jong ngi ba ngim long ei ei haba nujor bad kiwei pat. Hynrei haba ngi phai sha U Blei, U Blei jong ngi kaba ngi lah ban ong u don ïa kata ka jingmap, u don ïa ka jingisynei na ka bynta jong ngi. U khot ruh ïa ngi sha ka jingkylla bamut, ba u khot ruh ïa ngi sha ka jingkylla bamut bad kata ka jinglong khuid. Ki kyntien kiba ngi lah ban ong ngam pynrem ïa pha, to khie leit noh bad wat leh pop shuh. Ka ai mynsiem ïa ngi ba ngin wan sha u Jisu da ka dohnud kaba kylla bamut. Kumba nga la ong shaphang khmat, ngi long ki briew kiba la jot kiba la rem, ngi long ki briew kiba la duh jingkyrmen. Hynrei ha U Blei ka don ka jingkyrmen. Kaba ngi lah ban ong ka jingduh jingkyrmen, ka don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi shisien pat. Lada ngi don ïa kata ka jingkylla bamut, lada ngi long kiba aiti ïa lade ha khmat jong U Blei, wat la ka mynbarim jong ngi ka sniew katno katno, ngi phai ïa la ka jong ka jingim kiba ngi lah ban ong ngi ïaid lynti na kawei ka snem sha kawei pat. Bad ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, hapdeng jong ka jingïakynduh jong ka jingïaleh jong ka jingim, ka don ka por ba ka jingpynshoi, ka don ka por jong ka jingsniew kaba ringpah ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka pynmlien noh ha kiei kiei jong ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Kumba long kane ka kynthei kaba klim, ngi lah ban ong ba ka la im ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, la sngew ha kata ka jingpynmlien ha kita ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim, haba ka ïashem ïa u Jisu, ka sngewthuh. Kaba ngi lah ban ong u Jisu u da pynsngewthuh ïa ka ba ka la leh ïa ka pop. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba U Jisu um kwah ba kan ïai don ha ka pop, ne ban pynrem, ne ban shu pynsngewhun ïa ka ba ka don ha ka pop. Hynrei u khlieh pat na ka bynta jong kane ka kynthei. Ka mynbarim kam dei ban ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngin sngewthuh ba ka jingïeit ka jong U Blei ka don bynta ïa ka ban pynthymmai bor na ka bynta jong ngi. Hynrei ha U Khrist don ka jingmap, ha U Khrist don ka jingisynei, bad don ka jingim ka bymjukut. Ka kynthei kaba klim ka sngew bym don jingmap shuh ha ka jingim ka jong ka. Ka kynthei kaba klim ka sngew bym don jingisynei shuh ïa ka jingim ka jong ka. Hynrei ngi lah ban ong ba ka jingpynim ka jong U Trai kaba ïoh mad ha ka jingim ka jong ka, ka da pynsngewthuh pat ïa ka ba ka leh ïa ka pop, ba ka donkam ruh ïa ka jingkylla bangot. Ka khot ruh na ka bynta jong ngi ki paralok kiba ïeit ha kum kane ka por ban sngewthuh. Ka lah ban don shibun ki para mynsiem kiba kordor, kiba ngi lah ban ong ngi ïai mlien ha ka pop. Kaba ngi lah ban ong kaei kaei kaba sniew ka ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba ngi lah ban ong ka pynlap miet na ka bynta jong ngi ruh ban ïai mlien, ban ïai brai ha kum kata. Hynrei U Blei ha kane ka step u khot ïa ka jingim ka jong phi paralok ba ïeit. U khot ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ban sngewthuh ïa kane ka jingïeit kaba phylla, da kaba ngi wan sha ka jingkylla bamut, da kaba sngewthuh ba ha ka kjat jong ka diengphna, da ka snam ka jong U Trai, bad da ka kyrteng ka jong U Jisu ka don ka bor ban pynkylla bamut ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngi lah ruh ban aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim ha ka jingpynïaid Blei ka jong u. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Ba ngan leit ka long ka bor na ka bynta jong ki, ba ngin nang lah ban ïaid da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ban ym pynmlien sha kaba sniew. Hynrei ïa kaba ngin ïeng skhem, ne ngin long kiba kyndit bynriew ban ïohi noh ïa ka jingkmen, ïa ka jingsuk kaba U Trai un ai. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te to ha kane ka por ngin ïa leit ïa U Blei ka jingduwai. Sa shisien pat Trai ngi dem ïa ki ksaijat kiba khuid ka jong me, ïa kaban ainguh ïa me namar ka jingdon ryngkat bad ka jingisynei ka jong me. O ngi ainguh ïa me ko Trai haba ngi ïoh ban ïasam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Ïa kane ka kynthei kaba klim, kaba ngi lah ban ïohi ïa ka ko Trai, ka don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, ka don hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim, ka bym don shuh mano ban ïarap. Hynrei ha kum kata ka por dei tang U Jisu uba don ha syndah jong ka ko Trai, uba la pynim ei ïa ka jingim ka jong ka, uba pynsngewthuh la ka la leh pop, hynrei ym ba kan mlien ha kata ka pop, hynrei ba kan mih pat kum ka briew kaba thymmai, ba kan ïohi ïa ka jingkhraw ka burom ka jong me, ba kan aiti ruh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingisynei ka jong me. Trai shim ïa kane ka por, nga ngeit kan long ka bor na ka bynta ki mynsiem kiba kordor, ba kaei kaei kaba ngi ïoh ban ïapuson ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ki. Shim ïa ngi Trai kumba ngi long, ha ka kyrteng Jisu nga pan baroh. Amen.